Khublei ïa phi baroh ko para bangeit ba ïeit bad paralok ba sngap ïa nga ha kane ka step jinghikai niam ba ngi hikai man la ka sien nyngkong. Nga pdiang burom ïa phi, nga sngewnguh ïa phi, nga ai khublei ïa phi. Phi kloi ban ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam ka jong nga. Te shuwa ba ngin sdang, to ngin khot barabor ka jingïarap jong U Blei da kaba ngi duwai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei ko Kpa, sha jar nguh ïa me na ka bynta biang shisien, na ka bynta kane ka sien nyngkong. Me la kyrkhu ïa ngi baroh shi taïew mynshem taïew. Te nang kyrkhu ïa kane ka jingsdang jong ngi ka taïew, ka taïew jong ka jingbun kam jong ngi. Ki sdang ïa ka khamtam da kane ka jinghikai niam ka jong ngi. Blei, ngi kyrpad ïa me, phah ïa u Mynsiem jong me un hikai ïa ngi, u pynshai ka jingmut jingpyrkhat jong nga u nonghikai, u pynshai ka jingmut jingpyrkhat ha kine ki paid jong me ki ban sngap ïa nga ha kane ka por kaba ngan hikai niam lyngba ka ktien jong me. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Hadien kato jingduwai nga kwah ban pule ïa phi ka ktien jong U Blei na Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, 17 haduh 20. Wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ u Moses bad ïa ki jinghikai ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang janai ïa ki. Nga ïathuh shisha ha phi, katba dang sah ka bneng bad ka khyndew, yn ym pynduh wat iwei i dak rit jong ka aiñ, tad ynda la pyndep baroh. Namar kata, jar uba pynkheiñ wat ïa ka hukum kaba rit tam bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ñiew ïa u uba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ka aiñ bad uba hikai ban leh kumjuh, un long uba khraw ha ka hima bneng. Nga ong ha phi te ba phin ïoh rung ha ka hima bneng, tang lada ka jingleh hok jong phi ka palat ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko para bangeit ba ïeit, nga kwah ban hikai niam ha kane ka step halor kato ka jingpule ba sngewtynnat kaba U Jisu u la kren ha ngi. Kaba u kren ha ngi shaphang ka jingpynneh pynsah ïa ki jinglong babha kaba u la ai ha ngi, u la ai ha ka pyrthei ka mariang jong ngi, ngi hap pynneh pynsah lane ngi hap pynjanai ïa ki. To ngin phai sha ka ktien U Blei. Ngi pule ha kitab Genesis lynnong ba nyngkong 31. Hadien ba U Blei u la thaw kiei kiei baroh, U Blei u ong ka long kaba bha. Ka long kaba bha. Ba kane ka jingbha ka dei ban ïai bteng, ka dei ban nang bha, nang bha, nang bha. Ba hadien u la thaw ïa ki jait jingthaw ba 30 jait, u la thaw ïa u briew. Jingthaw ba kordor tam. Ki jingbha babha tam ba U Blei u thaw, ka jingthaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong U Blei. Bad ym tang kata, ngi pule ha ka Salm ka lynnong ba 85, nongrwai Salm ïaroh ïa ka jingkhraw u briew. U briew u long ba khraw, u duna sa tang khyndiat ïa U Blei. Kane ka dei ka jingai U Blei ïa u briew, ka jinglong kordor jong u briew haduh katta katta. Kaba mut kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngi dei ban ñiewkor ïa ka jingkordor ka jinglong jong ngi. U Blei haba u thaw ïa ngi u ai ngi da ka jinglong kaba bha. Ban long kiba hok, ban long kiba shida, ban long kiba sngewisnei, kiba duk basuk, kiba jynsur mynsiem. Bad kiwei kiwei ki jinglong ha kaba ïadei bad U Blei, ha ka jingïadei bad ki para briew. U Blei u ai ngi kito ki jinglong. Ngi pule kitab, ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong kaba 4, 7 haduh 11. U Paulus u ai katto katne tylli ki jinglong ba U Blei u ai ha ngi ki briew. Ki jinglong kum ki nongïathuhlypa, kum ki prophet, kum ki nonghikai. Kaba mut ki leh ïa kito ki dei ki briew kiba don ki jinglong babha, ban long prophet, ban long nonghikai babha, ban ai jinghikai kiwei pat. Kham shai ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 12, 6, u ong ba U Blei u la ai ngi ka sap jingshakri para briew. Ka sap ban kyntu ïa ki para briew. Ka sap ban hikai ïa ki para briew bad shibun kiwei kiwei. To ngin ïa wad tih than ïa ka jinglong. Ngi tip ka jinglong babha U Blei u ai ngi. Ha man u briew u ai la ki jong ka jinglong babha ba ki dei ki unique, ong ka ktien phareng. Ka jinglong kaba nga don kiwei kim don, kiwei ki don nga ngam don. Tang ba long katba long U Blei u ai ngi ka jinglong kaba khraw haduh katta katta kiba U Blei u kwah ïa ngi kumno. Kwah ïa ngi ba pynsah, pynneh, ba pynheh ïa ki. Jisu u ong mynta ngam wan ba pynduh ba pyndam, nga wan pynjanai. Ki jinglong ba ai U Blei ïa ngi, ngi dei ban pynjanai ïa ki. Nangta kaba ar, U Blei u ai ngi ki sap ki phong. Ki sap ki phong kaba U Blei u ai ïa ngi. Te ki sap kaba u ai U Blei u kwah ban pyndonkam shuh shuh ïa ki. Ban leh aïu, ban pynbha, ban pynmiat ïa kane ka jinglong babha bamiat jong ngi. Kata kaba U Blei u kwah ïa ngi. Nangta ki talent. Ki don ki jong ki jong ki talent, ngi pule ïa gospel jong Mathaios lynnong 25:14 shaphang kito ki lai ngut ki briew. Ba ïoh la ki jong ki jong ki talent. Uwei u ïoh san talent, uwei u ïoh ar talent, uwei u ïoh shi talent. Kito kiba ïoh ar, san ki nang pynheh, ki nang pynjanai, ki khlem shym la pynduh. Uto ba ïoh tang shi talent la pynduh ïa ki jingai, ki sap ki phong, ki jingai jinglong babha U Blei ïa u. Nangta pat kine ki dei ki jinglong kaba U Blei u ai ïa ngi, ha ïa ngi marwei ba ngin im, ba ynda ngin im, ngin im ruh bad kiwei, ka jingim babha, jinglong babha jong ngi kin nang pynbha ïa kiwei ruh. Kaba ar, ki pule kitab Genesis, nga la ong mynne kitab Genesis lynnong ba nyngkong 26, U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong U Blei. Jakhraw nga ong mynne. Nangta pat U Blei u ong kumno? To phi, to nang kha, to nang roi, ynda la thaw ïa ki. To long kynrad ïa kine kiei kiei baroh. Briew shisha u long kynrad ïa ka pyrthei ka mariang. U long mrad ïa ki sim ki doh, ïa ki dohkha, poh duriaw, ba kumta ter ter. Briew khraw, tang khyndiat u pher na U Blei, to u long kynrad ïa kiei kiei baroh. Ka jingkylli mynta ka dei kane. Hato ngi pynneh ïa kine ki jinglong babha ba U Blei u ai ïa ngi iwei pa iwei? Para bangeit, paralok ba ïeit, kaba dang ïaid ki por, dang ngim sumar bha, ngi la pynduh ïa kine ki jinglong jong ngi. Bad ka don kawei ka ktien phareng ba sngewtynnat bha kaba ong kumne. Ngim long shuh original, ngi long noh duplicates. Ngim long shuh u briew tynrai ba ai U Blei, tynrai babha bamiat, ka la long noh duplicates. Jinglong duplicates ki wan ki kham khraw ban ïa ka jinglong tynrai jong nga. Lane carbon copy. Phi tip carbon copy? Phi leit sha dukan phi thied jingthied. U nongdie u ai phi kato ka original copy, kato ka cash memo, bad ka carbon pynsah bad u ban kynmaw. Teng teng ngim lip don shuh kata ka jinglong tynrai jong ngi, ka la long noh ka jinglong duplicate, jinglong carbon copy. Balei? To ngin ïa sdang, ngin puson kiei ki daw ba pynlong ngi ban duh ïa ka jinglong jong ngi. Mynne nga ong U Blei u thaw ïa ka dur ka dar jong ngi. Kane ka dur ka dar jong ngi kamne. Ka met ka phad ba itynnad, suki suki ngi duh jinglong itynnad jong ka namar ka jingleh tohmet jong ngi ïa ka. Ha ka bam ka dih, ha ka jingleh kine kita ïa ka met, ka la duh jinglong. Te ngi long artificial noh. Ka dur kaba itynnad, ka dur ka dar ba itynnad. Ngi leh da kine kita teng teng, hooid ki ïarap ngi la ngam ong ngam len. Tang ba teng teng ki pynsniew dur. Ka dih ka bam. Ka dih ka bam jong ngi la tohmet. Tang kano ngi la tymmen, tang kano ngi la ïap. Balei? Ngi la pynduh jinglong tynrai U Blei. Ba ngi dei pynneh pynsah pynheh ïa ka ban long kaba bha. Ka jingpynduh jong ngi ka sdang na ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Na ka jingmut jingpyrkhat. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom lynnong ba 3 12 ong, u briew u la sdang kyllaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Peit, mynshuwa ngim long kyllaiñ, mynta ngi kyllaiñ. Balei? Ki don ki daw nga sngewthuh hadien. Ngi la kyllaiñ ka jingmut jingpyrkhat, ka dohnud jong nga, ka ktien ka thylliej nga kren. Kam long shuh original, kam long shuh kumba ka dei ban long, sdang ban kren thok, kren jler, kren kyllaiñ kumne kumtai. Ki kam ba nga dei ban leh kim dei shuh ki kam ba nga leh sincerely naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Balei? Nga la duh ka jinglong nok, jinglong shida, jinglong hok. Jingïadei bad u para briew kam long shuh kumba ka dei ban long. Ka jingïadei bad U Blei kam long shuh ba ka dei ban long. Ngi la ïehnoh ïa U Blei, ngi la klet ïa U Blei, ngi la mane ïa kiwei pat ki jait blei ïa kaba ngi la kren ha kato kano ka por. Ba la klet jinglong ba nga dei ban ai ka hok kaba dei jong U Blei. Peit, ngi la duh ïa kito ki jinglong kiba U Blei u ai. Ka jingïadei para briew lei dei ngi i. Ka nang hiar, nang hiar na kawei ka por sha kawei ka por. Balei? Ngi la pynduh ïa ka jinglong babha na ba sdang, U Blei u la buh ïa ka jinglong shita, jinglong hok, ka jingnang ban ïaburom, ka jingnang ban ïaieit, ka jingnang ban ïasiew, ka jingsiew kiwei. Hynrei mynta ngi la sdang duh ïa ka. Balei? Don ki daw. Balei ngi pynduh ïa kine ki jinglong? Jisu mynta u ong wat pynduh, nga wan ym ban pynduh, nga wan ban pynjanai. Hei para bangeit. Kynmaw ki jinglong ba phi don nga don, kim dei ba ngin pynduh ïa ki, ngi dei ban pynjanai. Balei ngi duh ïa ki jinglong? Ngi pule kitab Phawar lynnong banyngkong 31. Ka ong teng teng ki jingleh jong phi jong nga hi. Ngi bam ïa la u jong u soh. Da nga leh sniew nga ïa bam u soh ba sniew. Da nga leh bha nga bam u soh ba bha. Dei jingleh la jong. Nga pynkylla ïa ki jingmut jingpyrkhat. Nga pynkylla ïa ki jingrukom im jong nga. Nga pynkylla ïa ki rukom ïaid ki jong nga. Ngam ïaid kumba la mang la thmu da U Blei ïa ngi. U Blei um thmu ïa ngi ban long carbon copy. U Blei um thmu ban long ki duplicate. U thmu ïa ngi ban long original, ban long tynrai. Kumba long ka sotti juk hyndai hynthai. Ba ki long shuwa man shuwa ki hikai ïa ngi ban leh. Kaba ar, ngi duh ïa ki jinglong jong ngi na ki paralok kiba ngim lah ban shaniah. Ne ngi shaniah ïa ki tang ba phim tip. U Job u ong ha ka kitab jong u, lynnong ba 6, 15 u ong, sumar ki paralok. Kin long ki paralok kiba pynduh ïa ki jinglong tynrai, jinglong briew man briew jong phi. Ki long paralok te haduh katno. Te ngi la kren ha ki por ba la dep, ngi ong shuwa ban lang paralok ngi dei ban tynjuh ïa u paralok na ka paralok. Te ngi duh ïa ka. Balei ngi duh ïa ki jinglong tynrai jong ngi? Ka jingkhleh lang bad kiwei pat. Ïa bun ha ka imlang sahlang, ngam lah ban len ka jingmyntoi ba ngi ïoh ha kajuh ka por. Ki culture, ki riti, ki jinglong jong ngi ngi la sdang ban duh. Ngi la sdang ban pyrshang ban bud tneng ba leh kiwei, kaba lai. Ngi duh ïa ki jinglong tynrai jong ngi, namar ngim bat ïa la ka jong ka tynrai, ngi bud tneng ba leh kiwei. Ha ka jingdon bun ki jaitbynriew ba im lang bad ngi, ngi bha, ngi ïaroh ïa ki, ngi ruh ngi bha. Tang ba ha kajuh ka por, ngam sumar. Ngan ym bud tneng ïa ki jinglong kiwei, ngi duh ïa ki jinglong la jong. Ka riti culture. Ka riti culture, culture Khasi, jinglong Khasi. Beit ïa ka riam ka beit, ha ka akor ka burom, ha ka ktien thylliej. Ani jingdon akor. Ïa kaba ki longshuwa manshuwa ki hikai ïa ngi, te ba suki suki, lada ngim sumar paralok beit eh, ngi la duh ïa kine ki jinglong kiba ngi la ïoh na U Blei. Ka jingbud nuksa na kiwei pat, nga ong tang jingbud tneng nuksa jong kiwei pat. Ha, ngim bat ïa la ka jong ka jinglong, ngim pyrkhat ka jong ka jinglong, te ngi duh ïa ka jinglong kaba U Blei u ai ïa ngi. Ki longshuwa manshuwa jong ngi ki sngewtynnat ki sneng ïa ngi, ka kynmaw dang khynnah. La hikai ngi da ki kmie ki kpa ban long khynnah kiba hok, ban long khynnah ba shida, ban long khynnah ba tip briew tip Blei, tip mei tip pa, tip kur tip jait. Phi leit sha khlaw sha btap, phi lap u soh u kper, wat nym kheit, wat nym kheit, wat nym tuh. Hikai ki longshuwa manshuwa ïa ngi. Phi kamai ïa ka hok, kynshew ïa ka hok. Leh ïa kano kano ka kam da kaba khmih ïa la ka jong ka mynsiem, hato kane ka jingleh jong nga ka long kaba dei ne bym dei. Hikai ki longshuwa. Hei ki longshuwa jong ngi kim don kot, kumba don mynta, ngi don ka Baibl, ki jinghikai ba bun. Blei u la pynsiap ha ki, ha ki dohnud jong ki, ki sap Blei, ki phong, ki sap Blei, ki jinglong Blei ban hikai ïa ngi. Sngewtynnat ki longshuwa jong ngi, hynrei kito ki tip briew tip Blei, tip kur tip jait. Shem lok shem jor, lada ngim sumar, ki la jah, ki la pynduh ïa ki. Te mynta ka sngi, ka jingthoh bakhuid, ka gospel kaba nga la pule ïa phi, Jisu u maham ïa ngi, wat pynduh, pynheh, pynsan ïa ki. Shuh shuh, U Blei lano ba u ai ngi kine kiei kiei kiba ngi don ha lade, ban myntoi ïa lade, ban myntoi kiwei, U Blei u ai sa kawei ki jinglong ba da itynnat. Ka mariang jong ngi. Ka pyrthei ka mariang ba u ai U Blei ïa ngi. Ïa kaba nga la ong mynne U Blei u ong, to long kynrad. Long kynrad halor kine kiei kiei baroh. Ka pyrthei ba itynnat U Blei u ai ïa ngi. Jingphuh jingphiah ka pyrthei kaba ngi. Ki syntiew ki skud. Ki sim ki doh. Ki dohkha ba dang hapoh ki wah ki duriaw jong ngi. dei jingai U Blei. Tang ba suki suki kine ngi la sdang pynduh ïa ki. U Kpa Bakhuid u Pope Francis u thoh kawei ka shithi sharai haba ïadei bad ka mariang, kaba u la ai kyrteng Laudato Si. Laudato Si. Ha ka paragraph kaba 20 u ong, kine ki jingai sngewbha U Blei, ki tiar ki tar ban ha ka mariang, ki mrad ki mreng, ki sim ki doh, ki syntiew ki skut, ki dei ki long shipara bad ngi. Ngi im ha kane ka mei ramew jong ngi. Kane ka mei ramew jong ngi, kane ka khyndew pyrthei ba ngi don, ka dei ka ïing common house, ka dei ka ïing ba ngi sah lang ma ngi. Ki mrad ki im bad ngi, ki mrad shabar jong ngi, ki mrad ha ïing jong ngi, ngi long kane ka long ka ïing jong ngi. Kren u Kpa Bakhuid sngewtynnat, kren shaphang ka jinglong itynnat ka mariang, itynnat ka pyrthei ka mariang, ma U Blei u la kyrkhu. U la shim ïa kane ka shithi sharai jong u na ka jingthoh ka jinghikai khlem pep u Francis Assisi Bakhuid. Te ka pyrthei ka mariang jong ngi ruh ka la sdang ban duh. Ka pyrthei ka mariang ka la lyngkhuid. Ngi la pom ïa ki dieng ba dang rit la pom ban thang rnga, ban ai, ban ïoh jingmyntoi kyntai. Ngi la thang kulmar ïa ka khlaw ka btap, ngi la tih kulmar ïa ka lum ka wah, ka pyrthei ka mariang ka la ïam briew. Mynta ka pyrthei baroh ka kren sha dei globalization, ka environment. Sngewtynnat dang ma kan kato ka taïew ngi la rakhe ka ecology, ka environment, ka sorkar ka hikai ïa ngi ban thung dieng, ka hikai ban burom ka mariang. Ka hikai sngewtynnat, hynrei la katta ruh ïoh ngi dang klet ban pynneh pynsah ïa ki jingitynnat ka mariang, ki dei jingai jong U Blei na ka bynta ka nam ka burom jong u bad na ka bynta ka nam ka burom jong ngi. Para bangeit ba ïeit, namar kata mynta ka step nga kwah ban buh kane ka jinghikai kaba ngi la tip, ngi ju pynkynmaw ïa phi. Nyngkong pynneh pynsah jinglong ba phi la don naduh dang rit haduh da heh. Ngam tip, ynda ngi la ïap lashai, kiei ki jinglong ngin rah sha U Blei? Jinglong original ne jinglong duplicates? Jinglong tynrai, jinglong ba la shu pyrthuh bud nangne nangtai, ki bym long, ki bym neh. Jisu mynta u maham, wat pynduh pyndam. Kordit ïa uba pynduh pyndam ïa ki sap ki phong ba ai U Blei, ki jingai sngewbha U Blei na ka bynta jong ngi. Ba ryngkat bad kata u kren kawei ka jingkren ba sngewtynnat bha. Kaei ban pynneh ïa ki jinglong briew man briew, jinglong babha jong ngi, kine ki sap ki talent ki phong ba U Blei u ai ïa ngi, ka mariang ka jong ngi, u ong bad ïa ki aiñ ki rule. Ha baroh kine ki don ki aiñ ki rule. Ki aiñ ki rule jinglong briew, ki aiñ ki rule ba ïadei para briew, ki aiñ ki rule ba ïadei bad U Blei, ki aiñ ki rule ba ïadei bad ka mariang. Lada ngi bat ïa ki, nga ong ïa phi, ngin ym pynduh ïa kine ki jingitynnat ba U Blei u ai ïa ngi, ki jinglong bapher bapher. Nangta ki jinglong ka mariang, jinglong ka surrounding jong ngi. Para bangeit ba ïeit, namar kata to ngin puson mynta ka step. U Blei u maham, kordit uto ba pynduh wat i barit un ym ïoh rung ha ki hima ki bneng. Ba ka kyntien ba khor ba u kren Jisu ba khadduh, phin ïoh rung ha ki hima ki bneng tang lada phi pher na ki stad aiñ bad ki Pharisi. Ngam tip ki jinglong ki stad aiñ Pharisi. Te nai kren shaphang jong ki, ka jinglong jong phi jong nga, ka jinglong ka bym long, lehse phin ym ïoh, phi dei ban pher na kita ki jinglong kita ki bym long. Dei ban long, ngi dei ban long kiba pher na kita, na kiwei pat. Te namar kata mynta ka step nga buh ha khmat jong phi, ngin puson shaphang kane. Ai nguh ïa U Blei, ngi don ka met ka phad kaba koit ba khiah, kaba bha dur, kaba bha dar, ba bha briew. Ai nguh ïa U Blei ki jinglong babha kaba ngi don. Ba ki briew ki ïaroh ïa ngi, ki sngewtynnat ïa ngi. Sngewbha wat pynduh ïa ki, sngewbha pynneh pynsan ïa ki. Jisu u ong, ngam wan ban pynduh, ban pynjanai, pynjanai ïa ki. Ai ka jingjanai jong ngi kan long naduh nang rit haduh ba da leit noh sha ki 6 phut, da leit na ka pyrthei shong basa. Te sngewtynnat ha ka sngi ïap jongno jongno, ki briew ki kren ïaroh ïa uto u briew, ïaroh ïa kato ka briew. Lane kin ïaroh ïa phi ïa nga. Ka jingkylli ka long kane, hato ngi long ne em kumta haba kut? Kumba nga ong mynne, ïoh ngi rah sha U Blei ym ka original, ngi rah duplicates. Ngim don shuh ta ka jinglong ba kumba U Blei u mang ïa ngi, nga rah da kawei pat ka jinglong kaba mang da uwei pat, da u ksuid u khrei. U Ïoannis Apostol ha ka shithi ba ar jong u, sha ka shithi ba ar jong u lynnong ba 2:1 u ong, sumar ïoh phi duh ïa kaba phi la trei shitom. Phi la trei shitom ban long babha shiteng ka rta haduh ba kut, wat duh ïa ka, ïaineh ha ka jinglong babha ba phi la ïoh. Kata u ïathuh ïa ngi. Nangta u Paulus bakhuid shithi jong u sha ki nong Galatia, lynnong ba 5:8 u ong, are balei phi duh ïa ka jinglong? Phi la leh bha baroh shi katta, mynta phi duh ïa ka sngewsih teng teng. Naduh dang rit haduh jinglong samla nga long babha, ynda noh ka rta nga la duh jinglong jong nga. Na ka liang ka met, na ka liang ka dur ka dar, na ka liang ka jinglong ma nga marwei, jinglong jingïadei bad ki briew, jinglong jingïadei bad U Blei, ba khadduh ki briew nga ong ïa phi. Ki kynnoh ïa ngi, kum uto, oh, kum kato, kim long shuh. Lane tang tang ki sngewtynnat. Are tu briew ba ym long mynshuwa, mynta u long the best, the best. Para bangeit ba ïeit, nga pynkut kane ka jinghikai niam jong nga ha phi ha nga, ïa phi ïa nga. Nga sngew mynta ka sngi U Blei, ngi ainguh ïa U Blei u ai ka jinglong babha jong ngi. To pynkynmaw na kawei ka por sha kawei ka por, nga don ka jinglong babha. Nga dei ban pynneh ïa ka jinglong babha jong nga. Nga ai ki khun jinglong babha, ngan hikai ki ban pynneh. Wat shah ba kine kiei kiei ba don sawdong jong ngi ki pynthame ïa ngi, ki duh jinglong babha. Pyrthuh bud ïa babha. Leh babha ba ai kiwei. Hynrei wat duh ka jingai ma U Blei u ai kito da ka purpose, da ka jingmut ba ngin long bha lyngmiat, ba haba kut ngin wanrah sha U Blei, ngin ai ka bainong ha U Blei, ka jingleh bha ïa kito ki jingsap ba u ai U Blei ïa ngi. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi para bangeit ba ïeit ba sngap ha kane ka por ïa kine ki symbok jinghikai ba lyngkot. To kin long ïa ngi kiba pyrkhat ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Hato nga pynneh, hato nga pynduh? Ka dang long kumne, hato nga pynduh ïa ka jinglong ba ai U Blei ha nga? Hato nga ju pyrkhat shaphang kane? Te ngi shu ïaid, shu ïaid, shu ïaid, shu ïaid, khlem pyrkhat. Lap ka ïap, lap ka duh, ngim long kumba ngi dei ban long. To U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi ko hynmen ko para. Ai ba kane ka step kan ïarap ïa ngi ban nang pynbha shuh shuh ïa ka jinglong jong ngi, nang pynjanai. Khadduh ïa wai gospel jong Mathaios 5:48, Jisu u ong, long phi ba kiba janai kumba U Kpa jong nga uba ha bneng u long ba janai. Te long phi kiba janai naduh ka sngi ba U Blei u ai ka sap haduh ba kut ka jingim jong ngi. Te ngin duwai ba kut, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Khublei shibun Blei Trai Kynrad na bynta kane ka step. Ngi da ainguh shisha ïa me Blei, me ai ngi ka jinglong kaba bha kaba miat, ka dur ka dar kaba bha kaba miat. Ki sap ki phong me ai ngi Blei, ka mariang ba me ai ngi, ki briew ba me ai ban im bad ngi kiba bha kiba miat. Hynrei teng teng Blei Trai Kynrad, ha ka jingklet jinglong tlot briew jong ngi, ngi la pynduh noh ïa kine ki jinglong ba ngi la shim da kiwei pat ki jinglong. Nga duwai me Blei Trai Kynrad mynta ka step, men ai ka jingaiei ïa kine ki paid ba sngap ïa nga, ha nga kumjuh, ba ngin pynneh pynsah ïa kine ki jingai sngewbha ïa ngi, ai ngin long barabor ki khun Blei. Me la thai ïa ka dur ka dar jong me, ai ngin kut ruh ha ka dur ka dar jong me. Da ngi ïap na kane ka pyrthei shong pyrsah, ngin leit da ka jinglong babha, da ka met ka phad babha, kumba me la ai ïa ngi. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh kan hiar halor sha phi ki paid U Blei, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun.